Na bynta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini kilom ki khubor bam takasni. Ka Directorate of Dairy Development kala IT ki kali ke dot bat kali bantes ya ka dot ling ba ka NPDD sya ki khatpratli ki Dairy Cooperative Society ha ka jingyalang bala pelong ha Central Dairy Campus Mauyong. Ya kini ki kali la pelat bat kawei lama de Menteri Ketenat Animal Husbandry and Veterinary ba AL Heng. Habakran ha ka jingyalang Menteri ula penpau ba ka pynmih dot apo ka jela kadang dei ka brang susdang. Kumta ula penslur ye ki briu bantrei ye ka pynmih don khnang bandang la penklan ye ka pynmih don bat bana pendap penbiang ye la ki jong ki jingdon kam. Menteri ula khotru ye ki riu shimen baginya trailang bat ka sarkar ha ka banna pynmih khambun ka don bat ru banna ai kam ai jam ye ki samla. Already the 6th September 2023, I take this honor and privilege to flag out this vehicle and hand over, already hand over to the Dairy Cooperative Society, and I flag out for the inauguration. Given to all the daily supply.